Da ka jingla ka BSNL ban wanra ya ka recharge plan ka balai spa khandai pusan sngi ha ka dor ka babyang ka wanra ya ka jingdu nong ka bakrau ha ka liang ka pisa tengka ya ka company Jio bat Airtel ka BSNL ka dang pen kiu ya ka jingya khon persha ya ka Jio bat ka Airtel bat ka VI da ki recharge plan ki babyang bat duna dor ka ne ka recharge plan ka bathamai jong ka BSNL ka ai ya ka validity ka balai spa khandai pusan sngi tang ha ka dor ka bakhatsan spa ka Bharat Sanchar Nigam Limited kabala tip pat ba kum ka BSNL ka pinksan ya ki jingya kun da ki plan recharge ki babyang dor jongka ba ka ne kala bo jing ya ki telecom shimet kum ka Jio Airtel bat ka VI ka BSNL kala pen mi ka to ka ne ki lat ki babyang ki bawan ringkat bat ki jingmin toy ki bakrau kum ki unlimited call bat ka data internet ka bapahu kum tabun ki nong pendon kam na ka Jio bat ka Airtel ki la kala sha ka BSNL bakin du nong than ka Jio Airtel bat ka VI mentaki ya kendo ya ki jing ki bakrau badangshan ka BSNL kala pin bana hai ki social media bakala yo palat san point san million ngut ki nong thit thamai jongka hapo ka sau bnai na du ubnai nai tu kat ba ka jingdan jong ki nong panan kam ya ka Jio Airtel bat ka VI kala her na mar ki plan barem dor jongki ka BSNL ka dang kiu bha ka BSNL kala pen mi ya ka plan ka balong ka kabuk siare ki nong pendan kam jongka bat kam tam na ka mentai ki tu ki bakwa bandon be ka validity makin light ban recharge kha ka recharge plan bathamai bat ka kirpang jong ka BSNL ka badon ya ka jingtrai kam ka balai spa khandai pusan singi ka bamut ba umdan kam ban thap recharge bun sin ha ka shisnam hinrai tang shisin hakador ka balong tang 8000 lai spa khandai tingka ka ai ya ka unlimited call chabaro ki chat network pat shispa atli ki SMS ha ka shisni badro ka kanthop lang ya ka data internet ka ba news spa khandai 4GB ka bastat bat ka bala ban pinan kam habro shisnam kane ka la jingmin toy kam tam ya ka binta ki tu ki basngo tanat ban page ya ka internet ne ban page ki show online ba per nakata ka news pa khandai 4GB la ban pinnan kam hadu RGB ha ka shisni ka data ka bastat but hadin ka taru la ban pinnan kam ya ka internet free hinrei kan kham suki pan na lor ka ta ka BSNL ka airu ya ki jingpin rong kerteng na ki subscription ki baklem tan kam ban siu shaki platform ba fer kin top ya ki ya jingle kai games bat ban snap ya ki jingroi kane ka plan ka long ka ba biang ba nak minta ki to ki bawat ya ka ban yo ya ka data ka babun ban yo pendan kam khambun bat ha ka dor ka baduna